Megalayapost.news. Ka sports meet ni Kalampung ile kai balai sengi hapdang ki kena school ki bapuli he ka school hau Presbyterian Secondary School kalakut no menta ka sengi hamadani ile kai ka snong hau ka snong ka badan hakathan den haribhoi yakate ka sports meet hau Presbyterian Secondary School ka balakut menta ka sengi lalet ban penha perdano daw samla toning lapang education secretary ka KSU North Castles District kumukongsan harungkat ka jingdon kino hikai jongkate ka school ki bakantup yo ba pi malai headmaster ka school ba W kamdet lembat kiwi kino hikai kilong kemi kilong kapa bat ki kena school hagate Kalampung ile kai sports balai sengi jong kate ka school ki kena ki bapuli hagate ka school kilayo bane shimenta hagi judging ile kai bat kijing ko baper bar hakane ka sengi bala penkut ye kate Kalampung ayo ban sam kusnam shabaro kitu ki kena ki bala jom hagi jing ko ne kijing ile kai baper haba ajung kran hagate ka sengi samla toning lapang kumukongsan ula ai ka jingero ka bakrao e kinong penia jong kate ka school ki bala la ban penlong ye kate Kalampung ile kai sports namar lengba jong ki bakum kite Kalampung baki kena kila ban pen ye kata ka sap ka phong baki dan hagi kam ile kai hakwe pat yang tu no ilam ka KSU ula kentu ye giti ki kena bapuli he gati ka school banalor baki shimenta hagi jingile kai baper henry ki deiru ban shimkhia ne minon haki kam puli puthi ti ka baki ong kata ka Meghalaya outstanding sport person direct appointment rules arajar arpusan balombakan ka sarkar kana perselur ya ki kena school ki samla pule bakin tiu hagino kino kijaji lekai kiba ki don gasap bakane ka rules ka kneu sai ba ka rewards lane ka jing mentoi ya ki balekai ya di sport kelong kibala banra ya ki medals hagi national level Asian Games Olympics bat kumta terter hagino kino jadi lekai kibriyo gejing itu kinyo bandrung direct hakikam sarkar kine kide bandrung haki jimut berkat jong kino hikai ki khana school ki kimi khpa baki dang baki day benang berpeslur ya ki kun ki chongki isutu kijinge jong kino hikai jong khana school henry token mau bakan don galak kan don kalenti kum kine ege bro ki inisiatif ki polisi ki baka sarkar kawan ra na banta ki samla pule ki dei bandrung hagi jimuti perkat kidang dei ban sam sawe ban poi sawe babaro ki dei bantip ya kum kine ngi ya kine ki siba menta ngilakiu sibuna ki jingla kai ngilakiu hibun ki benta hagi pule ki puti andai kendur ki jinge kuma ong mene ki drop out percentage kam desu ka baduna nale ka bamalumala hang ne postit ke chomi ha ka lower primary school kindon adu khandai percentam ki ba drop out na school man laus nam ha ki upper primary kindon adu khandai percentam na ka cispa ki ba drop out kini ki ba drop out hawangi ngi iya kene ni pangnun la ino bagiladu yang molunai jongga ri ke jongi ya state ke jongi bak imlang ke salang ke jongi ki drop out ka jeng benut ka drop out hagi secondary level ka don hadu arpo sau persentam kalau enggak basosi adu kata-kata nama kini secondary high secondary gede kana dei kata ka baki briu ulane ka kelas dang masutu andre ka basosi pat kalong kumuwe na usamla ubal sekri je benriu situ teli tam gesnam nadu pangapule hapo ka school ba ni hubat hadu menta ka ke bang pangmet habai haba pet kalong babun na gisamla hagade ka juk ka ba menta ki kelon na tang sitang por ki klem kelon banyakun na menta ka riwa ka jaj benriu ki klem kelon banyakun na menta ka bhakamiat jong ka sinong ka thau bakum ta ter henry ki kelon na sitang por haki jingdi ki bakan sya ki bomnya day baka imlang salang khamtam haki ne ki por ka jing sedang one room jong drugs ka sedang menketa ya ka imlang salang bak kabala ketik ba alam baklai kun samla jong gariu ka jaj benriu ke jongi drugs Malaysia utau merat ubakan sya ubala kata hadu kata ba kini ngide ban kan mau ko ki kena school ki bi je Shimapi ya kanu kabadai, jit mapi ya kabadai, wat nom elam sa elam bakla,
day kalau we ke jong kari bat ngi kimi lenti na pi u drugs u dei basar kai u bala kata ya kementan hel jong lajan we pa we kun semla ne ke juk ke benta u bala pen sniudur ya ke imlang ga salang kane kadei benrung hakinong ilam snong kinom ilang right bakum ta terter bakur raikut raidam nginum syak banginum de ben syak lano bau de drugs benrung hagin kisnong kibe ik kijongi Megalayapost.news.